Ka jingruai ka balai kerteng lawai ki khun samla ya ka bala thau ya kasur hagarkom jong kasur tenrai khun khasi bat la peniru ya kiryam tenrai jong khun khasi kri ka wain ki jingruai ka thamai ya ka bala dep ban penbit penbiang narong shadong bat ka bala kre ban perlai pan bano ha ka arpulai terik unai lur arjar arpulai ha ka YouTube channel ka balai kerteng Sam 15 Entertainment ya kini ki jingruai la tho dau ba sam bok lang melim umlong bat larwai pat dau ba karmel doling klem ting kasyu ya ladi ban em lawe pateng ben riu la pateng kari khasi ban em lawe pateng